Baroh artylli ki dorbar jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri ki la sakhi ïa ka jingshah pynthut ha ka rukom treikam jong ki na ka daw jong ka mat jingïa um snam hapoh ka jylla Manipur la ar sngi lynter mynta. Ïa ka dorbar Lok Sabha la hap ban pynsangeh noh na ka bynta mynta ka sngi. Ha ka dorbar Lok Sabha hadien ba la ïakynduh biang ynda la dep pynsangeh nyngkong ha ka por 12 baje shiteng sngi, ki dkhot ka dorbar na ka seng Congress, DMK, JDU, Shiv Sena bad kiwei kiwei ki la tur shajan ba shong shongknor bad ki la sdang ruh ban ïa pyrta shylla halor kane ka mat. Ki la dawa ïa ka jingkren jong u Myntri Rangbah Duh jong ka ri, u Narendra Modi, hapoh ka dorbar halor ka mat kaba ïadei bad ki jingjia hapoh ka jylla Manipur. Hapdeng kane ka huri hura, u presiding officer u la kyntu ïa ki dkhot ïing dorbar kiba la ïeng ïakhih pyrshah ba kin leit phai noh sha la ki jong ki jaka shong bad ban ailad ruh ïa ka ïing dorbar ba kan ïaid beit ïaid ryntih. Hynrei ki la ïai bteng ban ïa pyrta shylla kaba la pynlong ïa ki bor ba dei khmih ban pynwai noh ïa ka dorbar na ka bynta mynta ka sngi.